Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naga batesi TV ni priang sobai pi baro syakimat kimat mentaka janmet ke senyau do ka sau Tarik Naitung arhajar arpun reu. Ini sedang dari mat Khubor naga Jylla. Menteri rang ba ka Jylla Konrad ke sang mau la plepat ba ia ka Children and Adolescent Library bat ia ka Digital Infrastructure ha ka snong sokha mission. Labuk mau nong remru nak bentaka yang school bertemai jong ke sokha Government Higher Secondary School bat pun kop buram ya ki kena school ki bala pas bah ha ke examen. Ko office jong u subdivisional magistrate jong ke sokra civil subdivision kala penjari daga section 163 BNSS hagi benta jong ka kshat wei saudong namar ba ki nong shong snong ka umblai kilai mi pat ba ban national lenti thmai nado riat arliang syaduk syawei saudong. La penjari ba onom sya ban ye lumpat ba palat e ka sangut hapo ka jingjengai ka ba arspa mitar na wei saudong. Onom sya ban ra white ra ding ra suloi ne ginu gitiar ki ba la ban pen mensau bat la dadon mano ba pen ken on pengat haki kendon jong ka 223 BNSS. Kahinyo Trap Border Dispute Redressal Forum kala IT da kejing talk show Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma show chairperson jongga regional committee na benta ke West Giant Hills uba sniau bhalang dhar uba dairu sembut Menteri Rangba ke Jylla but show deputy commissioner ke West Giant Hills district ubadairu member convener jongka komiti shua baka komiti kan pensedang biang ya ke jingya keren penbaik put bat ka regional committee na ke Jylla Assam haka wat ka baar na ke benta ka block 1 kan topru ya ka block 2 tang hadin kat to kat ni tayo bala bamsmai kinong yalam jongka Kasi Students Union Sengkmi bala lam kmat do president usamla Raymond Karjana rengkat bat kinong yalam kuntupru ya kinong yalam bat kit khot jongka KSU Southwest Khasi Hills District kila legbo sentiau hau lom jing tep jong me e spellity lingdo langren hagashnong domya siat ban pen scam bat ban pen klan ya kanong rim jong ka seng hakaba ya dei bat ka jing persya ya ka jing tmu banti uranium dak sarkar India nagashnong domya siat Southwest Khasi Hills District. Lapalai pai ba batlas dang ban penyai yo no ya ka ngap ka ba paka ka ba penmi naki clover ben jong ka shnong kon Pyrthei district. Kani gadai ka ngap ka bala klong na ki singap ki bala ri ha kon biodiversity heritage site ka ba ka jing he jong ka kalong hadu khan riu hectare but kadai ka biodiversity heritage site ka ba nungkong e ha ka than chete lam ingi jong ka ri India. Namar ba ka jing hap slap hau banai jiliu ka dunab ha ban ya ka ba jilong ha ki snem bala dam ka Meghalaya Energy Corporation Limited kalapan kelaya ke jing yai lenti ban penmi ya ke boarding dagba shania kambun ha ka thermal power bat ka solar power la ong commissioner and secretary ubakmi ya ka tanat boarding Sanjay Goyal laingut ki breu kata arngut ki bar Jylla bat wei khasi penar ki badon keti ban rabor yau ba kershan lamurong kila syakem ha ki pulit ka East Giant Hills District. Hau kurwa bala pada Superintendent of Police jongga East Giant Hills District la ong baki bahayang hasem kila ujor syaki pulit haka khatsan Tarik ujliu arhajar arpun riu ban pentip bau ba kershan lamurong ula jar ngai rengkat bat ka kali Maruti Suzuki Espresso. Ka Tornado Security Agency Training Center sa hisien ka balong ka kep ka ba arpo kalapun kup buram ha ka passing out parade na ka bentah nriu pun riu ngut ki kena ki belayo jing ai jing hikai pentebet yalade ban long kinong apahara na ka Tornado Security Agency Training Center ikong RM Kurba IAS Commissioner and Secretary Home Police ilalong ka kongsan.
Haga final jangka district level Subrata Mukherjee Cup Football Tournament 2026 bala pelong daka office ke district sport officer ke West Khasi Hills District Hamadan Dom Maulum Pendeng Myong Mairang ki kena kentai under 17 jangka Little Star Higher Secondary School Nongba Benter kila penlem ya ke Maukhar Presbyterian Secondary School Sokmeleng da Argo Lanot ki kena senrang under 15 kila penlem ya ke Saint Joseph Higher Secondary School da San Lakaway but ki kena senrang under 17 kila penlem ya ke Langtor Higher Secondary School da Laila North. Kajing lekai combat sports hagani kathan kala jam so weipat maumer hagaba latung yaka damer bha rumnong kum ka head jongka United Jiu-Jitsu Association India Northeast ham Meghalaya bat kala yo yaka kerdan blue belt ka penlong yaka kum ka kentai ka benengkong hagani kathan ban yo yaka Brazilian Jiu-Jitsu blue belt. Palat sanpo jarngut ki nongila kai football kena kentai bat senrang na Kylleng kiri ke Pyrthei kila yatut Shaka Iber Cup 2026 kabalong ha Portugal Estoril Cash omjengai na Lisbon Karanti FC na ke Jylla Meghalaya ru kalayo rung syagani ke jingya kop bat kami khmat namta kari India. Entahnya pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Ki jingya kan ana pedang ki kenhon ka Indian National Congress ha Kerala kila mi biang. Ha kebakin nong yalam kila keli jing keliyo menteri rang ba ka Jelau Vidi Sathisan halor ke jing Shimra jong ubat ke jing dawaya ke jing yalang jong ka KPCC halor ke jing kenok ba kamdon ke jing slok halor ki rai ba kongsan jong ke sarkar. UR Ashoka ula kena bagi sarkar Karnataka kalong ke persyak iki nong rep. Dak badawa ban pelai no mardor ya ka na Krishna Raja Sagara Dam bat ban siu bai lut ksan ka ba san pojer tengka shi ekar na ka benta ka jingdo nong jong jing tung bat haga juk por ula kan thok ru ya ka jinglong jingman ka ba sniu hagi school sarkar. Ka Election Commission jogari India kalapan jubab hapok ka henriu Tarik Naitung halor ke jingya kini jongka All India Trinamool Congress hakaba ka liang jongka Mamta Banerjee ka keno bau nongyalam ubalasya beseng u Rita Brata Banerjee kamdon kano ke jingkit klik kat kum ka ain halor ka kerteng jongka te ka seng lani ka sharp jongka. Kaying bisyar jongka nong ba Delhi kala buk kerpang ya ka hukum jongka halor ke jing kerpat jamin bamman kapor jong u Umar Khalid bat u Sharjil Imam haga mukaddimah mu pun kelumar haga than setai lamini jongka Delhi House nem arjar arpo hapo ka UAPA hadin ba la sngap ya ke jing kran na boro arliang mamla. Kita nak pahara jong ke India ki nget ba ka ISI jong ke Pakistan ka kelas ka but ke badon lightly benta ban kentiu ya ke jing syap ting bala hikai hala ke jong kari ban penyiar ya ke jing di pun buat ha ka jing pendon kam da ki drone bat ki kam but tu but arsap bat ban penjur ya ke jing pen bena bakla bat ke jing pen bena thok lani ki deep fake ban penjak buram ya kari India. Ka sarkar pedeng kala pen kieu ya ke dor thiet jong piat da khat lai percent syaka ar hajar sispa arpsan tengka si kwintal naduk menega sengi kamut ban pen kentiu ya ke yok ka kot jong ginong rap bat ban pentam kambun syu ya ki buffer stock ka ba pentikna bakanam don jing duna warah pedeng jing pen slam ban bet namar duna slam bat ka jing kala ka dor ka mur kat kum ka ayom. Piyush Goyal ula kentu ya ginong snatiar yelek kai ha India ban penkiu ya ke jingsalan Shabari da shipau sya ha ki sau snem da ga ba penti kena ya ki ba ki kendon jong ka jingjanai kindang don kat ba ke jingete kular khai pateng light loit bala penyar kin plelat ban yo ya ki yo ba khambon ha ka Pyrthei. Kajing haka Association of Malayalam Movie Artists kala nangjur syushu namar baki aktres balak hamrang ba kila keno ya ka President ka Shweta Menon ba ka penting pensmit bat penyeper jat penriu kat bau aktor MLA Ramesh Pisharodi ula ikno ya ka kamkum u convener jong ka ad hoc committee.
laingut ki nongshong shnong ha Maihar district jong Jylla Madhya Pradesh kila yam but way pat ulaman saujur hadien ba kila her syapo kapung kabala isra kabajeliu lai pusan phut ban pelat imyo masih kertong ki pulit kila yetu ba kila ngop na ka jing suba badan kala air b but ka jing duna le air oxygen mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei Presiden jongka United States Donald Trump ulaya ro ya ka Tarik ujeliu arajar arpun riu kum ka jingdap arspa sanpau snem jongka jinglai lo jongka ri United States daga bakentu ya ki nong America ha barok kowe bakin rakhi bat lekmen ya ki dautan rai jongka jajmen riu ka history bat ka jingkenjo syaki maumer jongka jingjok ka France kalau wengno ya ka jahat Kylleng sun jongka ka Charles de Gaulle na Middle East hadin ba ka jingete kular hapdeng ka US bat ka Iran kala penduna ya ka jingikan an kat ba kadang penek ya ka sipai pun khut bom hagani ka tan bat kadang penek ya ka jingkershan ya ka jingeda haduriau Strait of Hormuz Kari Russia kala kamba ki sipai jongka kila kini no ya ka nongba bakongsan jongka Konstantinovka kabadan hagadong mingi jongka Ukraine hagaba Vladimir Putin ula ong baka day ka jingyo nong ka kraw haka liang ka kam sipai bat ula penbenaru ban sensyar pura ya ka Luhansk People's Republic Kari India bari Malaysia kila pen skambiang ya ka jingkular jongki ban pen klan ya ka jingye trelang ha ka kam ya dari bat ka jingye da ha duriau ha ki jingye lang ba ha kli do jongka kam ya dari bala pelong ha New Delhi Palat saus pangut ki brio kila yait pai ba ha Zurich ban Persia ya ka ant mai jongka ri China halor ka jingye teli jongki jaj ban rio da ka bakentu ya ka ri ka Pyrthei ban kentai ya ka ni ka ain namar ka jing sngokia ba ka bu jing mai ya ka hok bat ka jinglong kerpang jongki nong Tibet ki Uyghur bat ki we ki jaj ban rio rit pai Kani ka ain ethnic unity law batmai jong kari China kaba sedang terekam naduk ka Tarik mentau benai ka dawai ki jaj menre red pat bakin pediangnya ki jinglong bayateli jong ka China bat ban ko nguk pura ya ka seng communist jong ka China ka balawon ra ya ka jingken tho halor ka jingkta jong ka ya ka culture ka ktien bat ka hok niam jong kinong Tibet kinong Uyghur bat ki ki jaj menre red pat Tehran u Masud Pezeshkian bat kinong mikmat nabari kentup ya u Shehbaz Sharif kilaya don lang ha ka jingle buram khaddo ya ka met badang sa jong nong yalamba rem jong kari Iran u Ayatollah Ali Khamenei bat ki jingle niam kin yai beteng hadu ka khandai Tarik u Naitung Kari India kala phak kat tu kat ni ginong mikmat sya Tehran ha ka jingle ni amburamio nong yalam bahakli do ubarim jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha pedeng ke jing pahara ka perking bah lakmi lenti ba daki million ngut kini simenta ha ka jingle on tap ha ka khandai Tarik un Naitung ka World Food Program bat ka Food and Agriculture Organization kila maham baka South Sudan ka mat ya ka jingkerdo bam ka bajur tam naduk bakalayo ya ka jinglai lot ha ka ba new point pra million ngut kibriu kidon kam ya ka jingyarap bam namar ka jingya kan at ka jingkala ka sun beneng bat ka jingduna pisa ki penlong ya ka riban poi sya ka jingma ka bakrau ka Democratic Republic of the Congo kala ai jingken baki don siajar sanspa arngut ki bayo e jingpang Ebola bat sauspa nyopulai ngut kila klano kaba kadba ka World Health Organization kala maham ya jingpang Ebola kadang sapriang bat yabit jur haduk menta mene syagi babun ki benta jongkari kito gilong kiman kublai Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.